Kahinyo Trap Youth Council West Khasil District ka arpendri trek unai lor arajarap saw kalara ke ken mau burom ye jing dap khandai snem jong jing khlat no uba hopping stone lingdo MLA barim kanong ston hakini gisngi la pelong ye jing lek bu sintiu hau moddur sa kan mau jong tu nong elam bal khlat no hamau ko lei balatei de ka kur lingdo nong lai ha ka balai don lang de ki bahayeng uba hopping stone ki nong elam ka kur lingdo nong lai ki borshnong bat kinong ilam ka sengsan hima Hill State People's Democratic Party HSPDP ki blai jingkren ki lapen pau ba kawei ka nuksa babha ka bau ba hopping stone u ai ka long bo wei po wei u de ban shakri tangi ka jat ban riu ndi yala ka kur ka balang ka shnong bat kan mau ka kintien phira ka boong yaine bat le hok ba hopping u de MLA shagayeng dorbar tho an ka jala asam hausnem khatkhandai spa an rupu ar bat khandai spa an rupu pra bat kumu MLA shagayeng dorbar tho an ka jala Meghalaya nadu usnem khatkhandai spa an rupu ar hadu usnem arajar khatsan ula longru MDC nadu usnem khatkhandai spa san pinyo hadu usnem khatkhandai spa an rupu ar bat kumu MP house nem khatkhandai spa an rupu haka khandru trik jong Julai arajar khatsan kabangi kenduk khadu i mai hopping kabangi le chaying kum kadak jing burom ye i beila le bha namta kari bu gajai benreu hajing le jong ngi haying jong i ila ong kawi kentin kabangim klet lanu gini kentin ong samla ap hadu balangan dag jam le sengkai bat ngan sara yalam ye phi gidi khot jong HYC salang pi ban ngan batai wei uput jong i kum gajai benreu handai kani kam syamla ulong hadin gajing khat ma jong i handai wat kata ru kini kentin kiai pasio hangi kum kisamla bat tangkawai kalong mai ngi bu Ahmad ka jong phi Ahmad momot hakni kapor bat kum ju ru Ahmad jong gajai bandeu ban nagaliang ka jong i kum ka HYC kum ki khot jong HYC ngidang yang rang ba hadu menta bala kan jauh ka senam gi sotu chai hakini gi senam ki banwan bala dang iduk kendiat ya galang pi kan de jing tim ga jai bandeu ga jongi kumta nak liang ga jongi ngin yeng rang pa ban yale bat nginom ken randin kumba philabu ya kamutu ga jong phi yai ne bat le hok ngin but ya kata genuksa ngisu thu biang mai kam dei watang kendiat lu ngimla ban but ya genuksa ga jong phi andai ke ai ba philabu bet hang ne slap thai ngin persyang ban but ya kata lenti kum kun sama bat ngi dang ngit scam ru ba kajing yang penbet put apa deng jong ka sarkar jela kajongi bat kumju bat ka asam kam dei ban penkala nong syun ni kajai ban jongi badan halang pi ngi keren saya kata langin jauh ka senam ru nginom sofer kata ki parti la se nak liang jong pi ka parti lang ki we rang pa phila ban seo kum nu ru ndai ngi seo tang ka we kidok islam jongi kem dei ban ngat ha asam berkajaka jong kidok islam ke jongi kam ngat ha asam dadakan ngat ha asam kadai ka jinge snam ka baning kong ha ka jai ban ru ka jongi bar kita ki kentin ka bang ibu khmat ka jong pi mai nget ba pinang ker khu yangi kum ba phi la hikai ko triang hikai ru yangi bangin e ka jai ban ru ka jongi nget skam ba phi pinang ker sian yangi kum ba ka ying ka sam ka jong kong pada bar ka ying ka sam ka ju don rekat bat ngi do gini ki khandai snam ngim ju klet ye mai nadu ka sngi ka ba khlat mai hadu ban ra han nip bandar new no tan hadu hang ni bat man kisnem ngim ju klet ye mai hoping namar ila long ka nuksa ka ba bha nam ta jongi rajai bandu jongi ye mai itrai om tang ye gajai bandu itrai ka balang itrai ka hima kani ka dei ka nuksa ka ba bhai kun sama jong ri jai bandu don pun ki iru rang ba don pun ki kun sama ki basngau ba habang ladan ka political party habang ladan hasang bahlang ngam don ngam ngandai bandon bentasyu ka balang ngam dei bandon bentasyu ki kam snong kam thau re ka ni ka nuksa ka ba mai u ai ngi de ban so thu biang kum ki kun jong ka ji jai bandu jongi Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya